Nga dap ka jingsngewnguh bad kata ka jingainguh ïa U Blei. U Blei ba ïa don ryngkat ki por baroh ka jingim jong ngi. Ngi i ba U Blei um ju ïeh noh ïa ngi. U Blei jong ngi um ju ïeh khunswet ïa ngi. U don ryngkat ha ki por baroh ka jingim jong ngi. Te ha kane ka por ka mynta ki paralok, bad nga ai khublei phi uwei pa uwei baroh ha ka kyrteng kaba im kaba don bor ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha kane ka por nga kwah ban ïathuh sha phi. Bad katba nga nang wan na kawei ka jaka, kata ka jaka ba nga nang wan ban sam ïa ka ktien jong U Blei mynnin, katba nga nang ïaid lynti, ka don kata ka jingpasiaw ka jong U Mynsiem jong U Trai hapoh jong nga, kaba U Mynsiem jong U Blei pasiaw ba kyntu ong ïa nga, ko khun, ka don ka long ba na pdeng ba ki briew ba ki don ha kata ka jingkhuslai, ba ki khuslai, ba ki sngew khuslai, bad ki sngew duh jingkyrmen ïa la ka jong ka jingim. Ki khuslai, la pynlyngngai ïa ki, la pynpisa ïa ki, bad la pynkulmar jingmut ïa ki. Bad hangtai ka wan kata ka jingsngewkhia ha ka dohnud jong nga. Ka wan kata ka jingsngewkhia ha ka dohnud jong nga. Katba nga nang puson ïa kata, ka wan kata ka jingtuid ïa ki ummat jong nga, nga sngewsynei. Ki paralok ki lok baroh. Dei te ka daw ka long kawei nga kwah ban kyntu ïa phi, bad kawei ka long kaba nga kwah ban ïa wer ïa phi ko ki paralok, ba ka ktien ka jong U Blei ka ong ïa ngi ba U Jisu u kren ïa ngi, kaba U Jisu u ong ïa ngi na ka gospel jong u Ïoannis 14 dkhot kaba nyngkong kaba ong U Jisu ïa ngi, U Jisu u ong ba wat khih khuslai na ka dohnud jong phi. To ngeit phi ha U Blei bad to ngeit ha nga ruh. Kane ka jingong ka jong U Trai, kane ka dei ka jingong ka jong U Blei ïa ngi, kane ka dei ka jingkren da U Jisu ïa ngi, ba ngin ym dei lane ngim long kita kiban khih khuslai ka dohnud jong ngi, bad ngin ym long ban kulmar jingmut ruh, ba ngin long kita ki briew, ki briew kiban ngeit ïa kane ka ktien bad kane ka ktien kaba la kren da U Jisu, ba la ong da U Jisu, ong wat khih khuslai na ka dohnud jong phi. Ngi donkam tang kawei ka long ba kata ka jingngeit bad kaba ngi ngeit ha U Blei, haba ngi ngeit ha U Blei, haba ngi ngeit ha U Blei, bad ngi tip ka long ba ka jingim jong nga, ka jingim ka jong phi ka don ha ka kti ka jong U Blei, ka don ha ka kti ka jong U Blei, bad ka jingim jong ngi ka long ka don ha kata ka jingker, ha kata ka jingda ka jong U Blei ïa ngi. Bad kane ka jingkhuslai jong ngi ba ngi sngewthuh ba ngi khuslai da lade, bad ngi sngewthuh ba ngi kulmar jingmut da lade, ngi sngewthuh ba ngi lyngnga pisa mynsiem ha ka jingim jong ngi, kine ka long ba ngi sngewthuh ba kine ka long ba ngi sngewthuh ba kine ki baroh ki long ba tang ban pynkulmar ka jingmut jong ngi. Hynrei kynmaw ka long ba U Jisu u ong ïa ngi pat ka long ïa kine ba ngi dei ban kynriah noh. Namar kine ka long teng teng ki wan ïa wan ka long ka ïalam ïa nga ïa phi sha ka lynti ka bym dei. Hynrei ngin ym pdiang ïa kine, ngin kynriah na kine, bad ngin kynriah noh na kine, bad ngi ka long tang kawei kaba ngi sngew skhem, tang kawei ka long kaba ngi sngew kmen, tang kawei ka long kaba ngi sngew skhem, ba ngi sngew kmen ka long ba ngi don U Blei jong ngi, U Jisu Khrist, ba ngi don U Blei jong ngi, uba khraw, uba don bor, u long uta ka long u ong ïa nga lem ïa phi, ba u khot ïa nga ïa phi ba ngin wan. La don hapdeng phi kiba thait kiba khia ka jingkit, wan ha U Jisu. U Jisu u khot ïa phi. Lada ngi khuslai, ngin bret halor jong u kata ka jingkhuslai jong ngi. Kumba ong na ka Petros kaba nyngkong 5 dkhot kaba 7, da ba bret halor jong u ka jingkhuslai jong phi, naba u sumar sukher ma u shaphang jong nga jong phi. U Blei, une U Blei uba ngi shakri, une U Blei uba ngi shem, une U Blei uba ngi ïeit, une U Blei jong nga jong phi, u dei U Jisu Khrist, u long U Blei uba don bor, u wan shane pyrthei ban kit ïa kata ka jingsngewsih jong phi, ban kit noh ka jingkhuslai jong phi, ban kit noh ka jingkit kaba khia ka jong phi, ba ngin bret halor jong u. Ma u keiñ u dei U Trai, bad ma u keiñ uta u nongsumar ïa phi, u nongsumar ïa ngi. Te paralok ba ïeit, nga ong ïa phi ka long ba tang kawei ka long ha kane ka pyrthei kaba ngi im, ha kane ka pyrthei kaba ngi ïaid lynti, ba ka shibun ngi ïa mad, hynrei ngin ym long khuslai kine kiei kiei na pyrthei. Hynrei to ngin khuslai tang kane kawei ka long, lada ngi ong da ngi la ïeng ha khmat jong U Blei, ïa ka kyrteng ka jong nga, ïa ka kyrteng ka jong phi la thoh ne em ha kata ka kitab ka jong U Trai? Hato U Trai la ithuh ne em ïa phi? Hato U Trai la ithuh ne em ïa ngi? Nga kyntu bad nga ïa wer ïa phi, khuslai ïa kata. Hynrei la phi sngewthuh phi dang duh jingkyrmen ïa kata, la phi sngewthuh lade dang artatien ïa kata, hynrei pynbeit noh, pynthikna noh ïa lade, pynïohi noh, pynthikna noh ïa lade, ban phin ïohi lade, ong nga la dei jong U Jisu Khrist. Ynda nga la leit noh nangne ruh, ynda nga la ïeng ha khmat jong U Blei ruh, nga tip ïa lade U Trai la ithuh ïa nga. Nga tip ïa lade ba ka kyrteng jong nga la thoh hangtei ha kata Ka register ka jong U Trai. U Trai u la ithuh, u la tip ïa nga. Hynrei ko ki paralok, ynda ngi la sngewthuh ba ngi la long kum kata, hynrei ha pyrthei nangne ngin ïoh mad hi kata ka jingkmen ka jong U Trai. Nangne ngin ïoh mad kata ka jingsuk ka jong U Blei. Hynrei nga ong ïa phi, ki mynsiem khuslai, u pynkynriah noh, duwai ban beh shap noh ki mynsiem khuslai na ka jingim jong phi. Ngi duwai mynta jong phi ko ki paralok. Ki Khristan ban duwai na mynta jong phi. Hangne ka por ka mynta, don hapdeng phi phi sngew khuslai. Don kiba ha ïing ha sem jong phi, kiba mad ka jingpang, kiba mad ka jingshitom. Hynrei phi sngew khuslai ïa kine. Bad phi sngew lyngai, phi sngew pisa ïa kine. Hynrei ngi tip ka long kumne, nga ong ïa phi ba ka jingim jong phi, ba ka jingim jong ngi ka don ha ka kti ka jong U Blei. Ka don ha ka kti ka jong U Blei ka jingim jong ngi. Ngi da lade ngim long ei ei, da lade ngim lah ban leh ei. Lymda U Trai un leh ki kam ba ka jingim jong phi, lymda U Trai un don ryngkat lem bad phi, lymda U Blei un long lem bad phi, hynrei ngi tip ba ngi la ong U Jisu ïa ngi kumno, khlem ma u pat ngim long ei ei bad ngim lah leh ei ei ruh em khlem U Blei. Dei te ka daw nga ong ïa phi, kyrmen bad buh jingkyrmen ba ka jingim jong nga ka jong phi ka long kaba don ha U Khrist, bad ngi sngew kmen bad ngi kmen tang kata kawei. Ka long ba ngi sngew hun ba ka jingim jong ngi ka don ha ka kti ka jong U Blei. Ngi duwai mynta jong phi ki paralok, ne ka por kaba mynta. To ngin ïa duwai. Ngi ainguh ïa me Trai, nga dap ka jingsngewnguh ïa me A Blei jong nga. Ko Pa ba ïeit jong nga, ko Jisu ba kordor. La don ki paralok kiba don ka jingsngewsih ko Trai. La don ki paralok ko Trai kiba don ka jingkhuslai ko Trai. Ba don hapdeng jong ka jingim kiba sngew kurmat jingmut ko Trai. Kiba don hapdeng jong ka jingim Trai kiba sngew lynga pisa ko Trai. Haba ki phai sha ki jingeh ko Trai, kiba don ka jingpang ka jingshitom ha ïing ha sem jong ki. Trai nga da duwai ko Jisu, men ïarap ïa ki, men isnei lem ïa ki ko Blei jong nga. Trai men pynkhiah na ka jingpang jong ki. Trai men pynkhiah na ka jingshitom jong ki. Trai men ïarap ïa ki ko Pa Blei jong nga ko Trai. Weng noh ka jingpang, weng noh ka jingshitom ko Trai. Nga ngeit ko Trai ko Blei jong nga ko Pa. Me long Blei ba khraw bor, me long Blei ba don bor ko Trai. Da ka jingjngem snam me U Jisu la pynkhiah Trai ki paralok baroh ko Trai. O Jisu ba ïeit, me la weng noh ka jingkhuslai na ki ko Trai. Me la weng noh ka jingsngew kurmat na ka jingim jong ki ko Trai. Me la weng noh ko Trai Jisu ba ïeit ko Pa. Ko Trai ka jingsngew lynga pisa ka jingim jong ki. Trai men weng noh. Jisu ba ïeit nga duwai ko Pa. To ai ba ka jingsuk ba kynja Blei ka jong me kan ïoh ban synshar ka jingim jong ki. Ïoh ban synshar ka dohnud jong ki. Ïoh ban synshar ka jingmut jingpyrkhat jong ki. Ïoh ban synshar lut ka jingim jong ki. Ka jingkmen jong me kan long halor jong ki ko Trai. Blei kyrkhu ïa ki paralok ko Trai. Kyrkhu ïa ngi ko Jisu ba ïeit jong nga. Shim Blei kane ka por baroh nga aiti sha me ko Trai. Nga da duwai A Blei. Bad nga pan na me Kynrad ïa kine. Kyrteng me U Jisu ha la ka rta ruh de. Amen. Amen. Khublei shibun phi ïa phi ki paralok baroh kiba peit bad kiba shahshkor ïa kane ka khubor kaba U Mynsiem U Trai u buh ha ka dohnud jong nga. U Blei un nang kyrkhu ïa phi bad nang kyrkhu ïa ngi baroh lang na bynta ka burom jong u. Amen.